Two, Madan. three. Ta naka liang ka jongka HWC Motorization Circle. Kita kasih kandai terek risau ajar buat. Na kaliang ke jongi ni hadin bangi layo ya ka jingtip bat ni tip i bat ni i leng ba. Da lagi jongki kemat ya ka jing jongki paiba kamtam di Nompang di Bawan Bansim dawai panwang Syak Sumar hangte ha markasa PSC namar da lada ngambakla nanduk ka laiterik jong mentau benai ba i doktor ibadan borbor hangte ilami nak kate ka jaka i Sumar nak menta ban pentebet ya ke jing pole di jong i te kate ka jaka hadu menta kalau long theli TPI kate ka hospital hangte kate ka 24/7 bat ni i ya ka jing ke jong ki paiba lada kimdon doktor watang hisngiro tirai ke basmusi kalong ba haduk menta nakaliang ke government haduk menta layat palat RTO di umdon doktor umdon nang Sumar hakte ka PSC hospital kumalong menta kidan tangki staff nurse bat kiwei pat ki staff jong kate ka jaka ini Sumar ti halor kini kanorem nakaliang jong ikum ka seng ngidap lagi jusung khia bat ni iru ya jing jong paiba nakupor sukupor bat kidon bun kikis kiba kidon kam ya jing Sumar nakate ka jaka ini Sumar hanrei hagajing bom don doktor kumul watang ni ikis ibarit ro ya haban transfer na sya mairang sibil hospital te kajing kejong paiba kapulong yang ikum keseng bangin nomla ban susong kliti hanrei mata kesini kat kandai terek iwan ya ban ya kendu sindon ya district medical and health officer jong ka West Kazil iba dang in charge menta hag bade bar kate ka markasa PSC ban pen sngo halor kene kajing jong kate ka PSC te nakaliang jong ikum keseng nilayo ya kaban ya kenduk ya i district medical and health officer ban persngau halor kene ka jing ke jong ki paiba hangte ha ka IG hangte ha ka jaka ai Sumar te ha ka jing keren ke jongi kum ki noilam jong ka seng bat i klidu jong ka department jong ka kya nakaliang jong i long ba ila sim kya ya kene ka kam bat menta kene ka kam kali ya skman bat nakaliang ka jong i kum noilam jong ka kum iklidu jong ka department jong ka koi kya jong ka district di berkoi kila forward ro ya kane ka kam syate sya director hangte Shillong nak benta ban le ya dong kam ti nakalian jungi kum ka seng ni kermen ba ka jisim kya jong ka district medical and health officer le se kan wanra bat kan wang no sendon ya jing jong ki paiba ki jong ni hangte hamar kasa ha ka ba ngidan tang kate ka markasa PSC hi ka ba ai jing sekri ya si bun teli kisnong bat ki paiba ki babun ba ki sanya na kata ka jaka Sumar te namar kata nakaliang gejong ikum ka seng ni snowban penpor sakwe bat kata kalong ha ke bade bat ki nong mi kmat ki jongi ni haban pen snow ya kan ha ki nong mi kmat ki jongi bat lengba jong pi ki press bat ki media ni pha ya kan ka khubor ni pha ya kan ka jing pentip Syau lokal MLA jongi ba broading nong sik bolong rukum menteri wain ki menteri jong ka sarkar MDA te bon sobha ya ka ban sim khiak loi ya kan ka jing jong ki paiba jong ka than markasa hi bor ko halor ka jing bomdon ya u doktor ban pek nong pang ha kate ka jaka Sumar te namar kata nakaliang jongi kum kaseng sai chisin pat ni kentu jur ya u lokal MLA jongi bon sobha ya ka ban sim ya ka jing klik bat ban yarap lang nakapta kini ke jing jong upai ba jong kate ka thain ke jongi kata galong ka khubor nakaliang jongi kum ka HWC Motorization Circle